Hadien lai sngi ba ka samla Larikynti Nongben, 24 snem ka rta, ka la mih na la ïing, la lap noh ïa ka hynnin ka sngi da ki bahaïing hasem hapdeng ka jingshitom bad la pynkit mar mar sha jaka sumar. Lah ruh ban pynkynmaw ba ka samla Larikynti Nongben na ka shnong Umsait Sning Lad Mawrong ka la jah na la ïing naduh ka 25 tarik u Lber 2026, bad naduh katei ka sngi ym don jingtip shuh shano ka leit bad ka don. Kumba la pyntip da ki bahaïing jong katei ka samla, la ong ba hadien katei ka samla ka la jah na la ïing naduh ka 25 tarik, la lap biang ïa ka hynnin ka sngi bad rah mar mar sha jaka sumar ha Umsning CHC, hynrei hadien katto katne por la pynkit noh sha Bethany Hospital Nongpoh na ka bynta ka jingsumar kaba kham bniah. Halor kane ka jingjah katei ka samla bad ka jinglap biang ïa ka, na ka liang ki bahaïing kim pat kwah ei ei ban kren ne ïathuh halor katei ka jingjia. Hynrei ki la ai khublei ïa baroh kiba la don bynta ban wad ïa ka naduh katei ka sngi ba ka jah, khamtam ïa ka dorbar shnong jong ka Umsait Sning Lad Mawrong, Seng Samla Shnong, Seng Kynthei Shnong, Balang Presbyterian Umsait Sning, RBYF Umsning Circle, ki paralok parajor, ki bahaïing hasem, kumjuh ruh ïa ki pulit jong ka Umsning Police Station kiba la trei shitom ban wad ïa ka.